Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka KSU Southwest Khas Hills District hakar po atri Urisa Arja Arfusan hapo gajingilam usamla forward man nongrem president but usamla plus Berlin Kharjarin Environment Secretary kalalit bani kendo uba Barnari Maulong IAS Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District halor kajing suba bakala bande kajing tumu bashalandat kabayade but kajio scientific investigation balale ada Geological Survey of India hakathan maukarwan hadian kejimenjur naga sarkar kmeling ba ke Ministry of Mines. Kaseng kala keno bakadan kejing supa bakani kala bande bakile ya comprehensive environmental impact assessment kabade ke pre-mining activity banshule formality hashwaban sedang ya mining tang ban comply ya national guidelines kadba kum ke Environment Protection Act shijakna spa praphendrio but ki guidelines ke International Atomic Energy Agency but ke World Nuclear Association hashwabanti uranium. Kaseng ke donru kajing artatia namar ke Geological Survey of India kasaitle ke field survey banwat uranium hakiwe ke jela ke India kum Maharashtra, Chhattisgarh, but Hasan Bhadra district jong ke jela Uttar Pradesh. Kat kum ki kot kisla beralap da kaseng ke GSI ke temu banle ke geological mapping, sample collection, but ke pitting and trenching ke bekentop ke drilling ke balak ban kot per meter ni kham jeli we kata kabalawan ra ka jing artatian shikat de e kaseng kala kan thoru ba ka GSI kalawan ha kathan mau karwan ka khlem da ai jing tip nya ne batai bnya shaki pat ba halor kan ka kam ka khlem ai jing slok ki shnong ba pher ne ki pat ba hashwa banya shakmat ne ka field survey jongki kam shimladan ka jing penshai habe de ba ka jing thmu jong ne ka field survey ba ki wan kam shimladan ka jing long shai ne pentep halor ki mar po khando ba ki shim sample ne ki shnong kamshim ladan ke jingpen shai habe de but ki method but ki procedure ba ki le ikani ka field survey ka GSI kalban ru khlem ka jingtep jong ka KHEDC hakabe de ba kani kamat UDC ulaong ba unlum lang ki shnong ki seng bhalang but ki wei ban pha pen shai ha ka GSI halor kani kamat ande ka seng pat kala kran shai bangimla ban ailat lada kani ka kam ka de ka pre uranium mining activity hashwa ban khlong ye uranium na ka than dom yasyat but mau thaba ka KSU Southwest District kuba la PPI abade baka jolong jiman abade ko isu uranium opo jong kani ka dong ka thai jungi ke mata kasi naglagi kaseng dawan ya kendu ya u Deputy Commissioner juga Southwest District abade bat ka field survey ya ka ban nakalang jong ka Geological Survey of India ka pasang banle ki sinong po jong kathai makarwat bar ha ki sinong di bamarjan te kani ka jing wanle ya kani ka ju scientific investigation nagalang jo ka Geological Survey of India kadai laba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sokar kami bat kani ka jing wanle ya kani kalong ba kalawara sibun ki jing kali badai ki paba jo kathai bat khantam yang ni kum kaseng kepada kaseng ke baju penyor kepada ibat kini ke kam dan kepada ibat kini ke isu uranium di kawara aru ke jispas ni ujungi nomor ba kumangi tepi ba yo lesi kani kade kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo lesi ki haban le eta ka comprehensive environmental impact assessment barngi tepi ba kani kenja assessment ki sadle formality na haswa banle sedang ya kanu ka mining te kasadle kisadle ru hagi jaka ki ba nalor kata ka jaka badon ka mining site kisadle ru saki jaka ki ba marjan kumbang ite bi ba kali ka jaka jumi kam da jingai na po domisiat mataba te yole se haswa bakinle ya kami ka bakinle ka mining don ke jismu banle banti uranium yole se ki persang banle saya kani kanda assessment tang ban comply ya kita ke national guidelines ke bakum ke Environment Protection Act 1986 na tay ke international guidelines yung ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadi ka kawai ka ba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pre-mining activity ya kabana kalang jo kustar India lengba ka Geological Survey India kawan banle
hapo jong ka dong ka thai ka ba ar ka jing artin ka bangi dan kolong hoi kila kibru kila banong ba ka don ji ada yu ka Geological Survey of India bar ka kamti uranium kibru kila ban kli kunta lani kila ban don ki belam bakla banong ba ka GSI kam don ji ada bar kam uranium reng kwa ban thu ipi ngakwa ban thu ni kwa ban pensai ba kadon ka possibility lani ba kani ka GSI kale kumba ka jule ya ka field survey habadi budi uranium haki jala ki baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobandra district jongka Uttar Pradesh ti kata kadai kamat kaba nakaleng jungi ni kwa ban pensai ni kwa ban kenturu UDC nomor kaje keren UDC ni laong ba katba nomor kumbalong menta kamdon ka jing bomsai habade ba kani ka jing tmu jong kani ka GSI ti habadon ka jing bomsai kolong bangi laong ba dei ban pensange swa bat de pensange swa namar kat hadu ba pai ba kinyo ya ka jing pensai la ne kinyo ya ka jing chania ba kumbangi te bi kumbaong mane ba kani kala banlong ba kadai ka comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar dia ka suka ale formality bar ka baru kalong ba kumang asu thui ba ka GSI nginom la ban ong ka GSI kalong khoi kam do jede bu uranium namar ka GSI ka chadle ka field survey hagi we jala jong kari India te ha ka jing kudu di si mane ngila wara drukli ki point drukli ki mat ki ba ngisngo ba de ban sange swaya kani ka field survey jong ka Geological Survey of India but lana ki kwa ban continue kidai lana kwa ban teng kolong ba kidai ban ai kidai ban comply habde begini mat ki bangi ni labo bat kamat ka ban kong kolong ba kumangi tipi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batai ka ba shai habde bakani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata ka dei kumbalong matai pa ba kimyo ki jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batai ka ba shai ya ka jing mut jong kani ka geoscientific investigation jong ka Geological Survey of India kabaar pat kalong ba akajing lab jungi la suwan mapo DC office la suwan po DC office la su pa eksti DC office but DC office na su pa sapo sa kisnong ni baper jong ni kathan makran are kam samladam pat kata ka public consultation lani kata kajing yakhir pa ba kajing yasai kajing kran mapo snong tao kata ka dei kawai ka bangi olap kabalai pat kalong ba hagi di persau jungi la pensno ba kamdon kata ka jing batasai habde ka jing tmu jong kani ka survey pada GSI kalai kumbalong ta kam samladam kata ka jing batasai habde kata pat kani ka jing batasai kawara sibun ka jing sadum kawara sibun ka jing tharisniu bat ka peniru ba kala bandon ai salendet bat haka jing pensau ni loong ba lada balai kani ka geoscientific kani ka Geological Survey of India ka suwan le survey haka jing sa ki pa ba masusong ki de bantet kile yu ke ki method ba kile nama kuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kinle ta ka geological mapping kinle kata ka sample collection kin habade ba kin sim ya khando ka siap nong ta ban test nata omtang kata kile ru habade ka jiti klu kum ta piting lane kata terang cheng kai bangi tip kilong habale habati klu ki mabile ta terang cheng kolong ba ka terang cheng le kila ban drill du 10 meter kala ban tam ya kataro bat kata kadai kai ka ba bu di arsatin habade jungi habade ba yangi kum kasang bangi so bangi haka jingi kendu jungi mana la pensai la kransai bade ban sange soy ko bukum kani namar ba klem dadon ka jing ya selok lame klem dadon ka ta munjur nakaleng jing ba jing snong ba fer ba kani ka GSI ko mod bande bat tang kata ni i ba kani ka GSI ka lawan ru klem ka jing munjur lane klem ka jing tip jong ka KCDC ting kani ka jing la GSI so ban ong kom dei ba ka kalong ka yu waju i ka bor ka council pat ka persangru banelam bakla la ne ban persu bakla ya ji pa ba ja ka dong ka khain ba kawai te ka karwo ka basai ka ban klang ni ai kalong ba ya ka GSI kalong ba ka dei bersange mador ka bakum kani mar kani ka peni ba ka don ka ai selendat hoi kila ban ong ba ka GSI kam dan dei ji dei kam uranium renga ong ni ong pi ba ka kum ka jinglap jong ka DSU ni sadlap ba ki dan wat university ru di vale ka research
Kerteng University but habakut pada kita ki data ki baki ki collect lembaga research di kita university kapoi saka UCL kapoi saka MD nak lagi dawa badai ban persange so support persange so mador de bane syai de bane benta bad ni so manong bala kadai kajing temu kabalong ba banti maku kandau yuruna mulai nak leng ni no kamera keren ngai keren syai ba nginam sa ek bakum kani kafil sobe bakin ya cakmat hapo jo kadang ka thai makrwat jing kandu jungi disi mane tinak leng ju disi ula pansai ula ong banak leng ju unsa haban lum lane kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka banak leng sing balang do fer nak leng snong kina don lang banak leng jum ta ki bru jo ki SI ru ki haban don lang ban ngasoban ong tak ka wai ru balong ba lada kami ki arten ke batang kandiat ru balong ba nak leng jungi kum kasen lembe ki baba kolong bangi hapan persai banya sakmat habide bakani ka scientific investigation jongka geological survey of India.